ka Jaintia Coordination Committee for Reservation Policy JCCRP ka kunhon ka banarilum Jaintia ha ka jengelang pensngapat ba lani ka public hearing balakot da ka expert committee halor ka baha tungkam lani ka state reservation policy ha ka South Risau araja arpusaw ka pensngau ya lakimat da ka pensngau bakal dai ka por ban sushim kulum lang no kat kum ga jingla kinong yakun badru bandawa kmi biang Yakashidul tribe list. Yakamat jong Jaintia Coordination Committee for Reservation Policy JCCRP lapan skam susu dak jing penyaso jogi South Legi Sang kata Jaintia Students Union, Jaintia Youth Federation JYF, ke Jaintia National Council JNC, bar Jaintia Students Movement JSM haringkat kirang basnong. Habakran sigilat pathai kubor uba sambor miling do uloong. Ban sim kat kum ka bujing bon pat. Hapadang ki khasi Jaintia bat garu kadai ban ai baha ki garu life nyo persen bat yaki khasi 100%. Uloong ru bakila bu jing dawa ya ka expert committee ban kmi benya yak scheduled tribes list namar hagajing tho ka kedau yo khasi upanar bat usenteng kat bau senteng kadai tang ka kerteng ka basu khot sin. Nalor kata uloong ru baha ka jella kila don kumbal life nyo teli ki wei pat ki jai benrio ki bom day na ka jella. Kimat ki bangila ai ka komiti ki dan hadu nriu teli kimat. Kamat ka bakongsan hi ngila penpau ka komiti ya ka population jong ugaro bat jong khasi Jaintia. Dadangi pet ka population dadangi pia ya ka ne ka reservation policy ka kum ka population akan ka statistik bangila yo ka long ba ugaro de ban yo tang lai punyo ba khasi Jaintia nriu puar. Handre kamat ka bakongsan ngibu kamat ka expert committee ka long bangi kwa ya ka ne ka sopyo kan combine. Bangin ya kompit apa dengan khasi Jaintia badu garo. Kenang bangin la ban yo ya kita kinong trail ne kino benta ki briu ki bala tibit sisa ka to kakam. Ni kwa bandan ya kata ka kompetitif ha ne ka benta. Te ka bakong santam ke bangi ajumut sa ka komiti ka long bakan page ya ka ne ka reservation policy bakan ai da ka open category. Ya baro lai tali ki jaj benru khasi Jaintia badu garo bangin ni kompit lang ha kaju ka pung. Kenang bangin la bantip unu batibit sisa ha kakam. Te ka ba gila buru kamat ka JCR kamat ka expert committee ban review no ya ka 1950 scheduled tribe namar kidon ki hangtur kadon ka confusion baki kadon ka confusion hangtur namar ki mention ya khasi upna au Jaintia upnar baru senteng namar yangi ki titang Jaintia baru upnar mau ta senteng ka detang ka kentensin ta ka baar nang tarung ni kidon hadu live new tu kita ki tribe jong ki wepat ki jaj benriu Ndaya kejing sisa kita kim dan apa Meghalaya. Tangi kuat baka sarkar kan penbej ya kene namar kenang baki kinyo jing muntai tang gitu ki badai hop ban ya. Ya let's say lada kim penbej ya kene ka 1950 schedule tribe list kan sadon pat ya ki we ki jaj benriu ban ki we ki state kin so ya ban sim kebu kan hak lengba kene ka list jong kene ki schedule tribe ki bakila ka sarkar India kala bunan do usnem kat kendai santau. Abam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya